Sasisin mentakasni iba preston i keren sikipat ba di pelat kubor. Hadin ketika keren jungi ban kentuing i berok ban ibam jur. Ban hadin beyong ba sorkar kamla ale i ke ya yarap iwe lane ya lade dalade. Ila ongru hadin kata ba sorkar kal ale kat bala kala ai ki hatongin don kam sorkar ban pentian jai ni. Hadin kata iong sakumno iong ba ngila adep ai yaki ya uduk usuk mencim senam hendrai kamde kapok cok sorkar lada kimla ban ai bat penbiang ki kot selah ba biang ki ai ka bang account ka ba mdei ba bakala nakini ki jingkran baro mtaksi ila apoi sa syakane ba ban pen syai syangi kita halor ketuka RTI kaba mga mapiki ba nia pet nia kmi kini kisni ki beladep bat kadai ke bangidi ban sngo komen namar ba ka sorkar ka shimi gan ka por ban batai shanga shapi shapang kani ka jingbo jingkeli jongi bat ngidi ban shimi kani kum ka jing job ka jongi ba namar ba dei nakababu jingkeli manga mapi bangia wat iki kerteng jongi bangia kmi hato ketuka pisah ka poisa sha na em sa bank account jongi bangi pen bor ka sorka ban pelut kumba 90% minit ban batai sha shangi sha ke ketuka pisah balai kam pat poi hato kat poi ne kalau ke ko sungsi ba iba preston persang ban kyntait yang asi metro yang hana ba imat ngam sungsu ka an yang ngade ban lek pulis show hak ta mati ngani su pi mati gade to jaka baki ajing hikai yakini ki officer mo la sing ngade ban chupun tip iba preston mangade breu bala don ka degree jong kan ngala ju yo scholarship ru ban pulis sabilan but ngala ju sim class ru hamati na ban ta ki officer ndre kani kam de ka ka banginia kyntait iwe ne banginia ban phai kti kini ki bam ler namar ba habangi keren eke ni keren ningkong haka jing shisha na ni kata jing shisha ngam de ke bre ko banut ban ang sentur klem da pule benya klem da research klem da smooth ho bat kanong rim jongi bat jong ka tur ka seng ka jongi ka long bet ban yeng halor ka an ban keren haka jing shisha ka bangi shem nakikot kisla markata kalau ka bas musi bai ba preston ikwa ban ya lambak lai pi ban ong ba mangi kum ka seng la ya lambak lai pi kan ye kam de kumta namar ba habangi wan chikipat ba ban ai ka RTI ru ka ka RTI ka de ka an ka bak sorkar ka ai ngai pi ban ilum ki kot islam ka sorkar jing shisha wat ikani ka an RTI ru nya kun ngar ma de iwe ha ka to ko por be kun man yo ikani ka an bangin yo lum jing tek nak ba ni la le chu cha parliamentary standing committee ban ajing mut bakan long gum nu ne ka andu to kata ka de ko we pa de ka story hendrai ani ka RTI ka long ko atiar ba manga ma phi ngila ban sei pa islam sorkar bat ka de ka ba pendon kam ya ka RTI ka bangi yo sei yakini ki dokumen ka ai ka sorkar ka to list shanga bat mangi ni sa sampai ba kam de ka bangi shu thang ni yo na e ki kerteng ni yo na e ki figures tu ki number tu te kam de kata ka fake news kum ba yong iba preston mo wa ya sut ho bakla ka nong rim jungi ka de ka jing shisha ka ba nio lum na ki kot kisla ling ba ka RTI ka ba mut ki de ki kot kisla ka ba ai ka sorkar hi shagi te sakawe ikwa kan thosh ka seng jungi hana khile yarap da ba sam khaw kum ning tai yang kwa ong ba kita ngile hendeng tip bangim kot bor mania sam khaw ya silak arlak mut kibriu bat kadai kani ka kam ka bangile ru kadai ka ban pet bahaka ni ka por klam nundon bayak thnan nama phla kular ba phin ai kata ka song pisa ti phidei ban bo i kata ka jikular bat kani kadai ka kom trei jongi ya rap khambon ti sakawai ru ko ban ong kumne tong nya pet biang sot ka RTI kanang bangin song thu ka ba kam ka sorkar bat ka jing shisha ba pau plan yang kita ki kot islah
Mencim senam hapor bawan ke lockdown. Kadai nakajing dawa jo kipat ba. Kaseng kinong de madan mangi nakatur baong ba pi hapan ai jing kesan yu pat ba haba pila lockdown kumne. Iong hana bangim ju ai jingmut. Na rumen sim senam ngin ai jingmut badai nak takadaru paki saong pakin ai kene kajing yarap mo. Te na rumen sim senam ki ong kin ai kene ki dapat mi dak tukun notification. Hendrek sa si sien iba prestun ila yalam bakla. Daka baong hana ha ka tukun notification ki ong iki breu ki badon ka AAY ki mbet pan apply. Kili puli biang tukun notification. Hot iki officer jong pi pakin batai. Namar ha ka tukun notification klam thok kumta. Ki shu ong batang kitu ki breu ki ba don job card lane ki bayo jing kersan nakatuka PM kisan ki mbet ban apply ki masrul tangkat ta. Ndreki wei ki badai ki nong belas ngi ki don hok ban apply kani. Wat kitu ki badon kakat AAY ru. Hendrei ngakwa man pen snow sa sorkar. Ba kitu ki badon job card ki claim apply. Bon naki. Hendrei wat makiru. Haba ki yo ka phone number jangi kini kisngi pala dap ki pha khobor sangi. Ba kata ka jing kersan ka sorkar ka ong kan ai ling ba kata ka PM kisan ba kata ka job card ru kampat poi. Te mentanga ko abo jing kali sya e kata ka pisaru. Om tangka ne ka song ba pikulari kinong ki daily wages. Te menta shu tong ini kan mau mo. Mencim senam ki ong to ya apply. Ya apply ling ba phone ki ai phone number lane ban WhatsApp satu lane ki ong ru ya ki breu da pila 1 mi sya ki office labor ki ba barok ki district. Lane ki panjing yarap nak snong ban ong to yarap ban register ya ki breu ki bahas nong jompi ki badai ki nong belas ni ba ki breu ki dale kumta bon nak kirele ki da xerox what ya ka bank passbook ru nama kata ka jingdon kam nak labor office lapun biang ru ndok sudong ti menta phimla ban kenno sa si sien pi kwa ban kenno ki pat ba ki pla ban pen biang ki kot ki slan ne ba ki smuthu bakala ka e kata ka song pisa e bakani kad ai dei ba even le ran ba ha kapor ba ha jubab ka jubab ka banin kong kalong ban kenno ban yu pai ba ti hadin ba ki ai kita ki kendon ki breu ki la apply menta hadin bangi yo e kani ka RTI ka e ka bangi sya nak RTI bon ki kerteng ki breu bon ki bala phone changi ba pha message bakadon ka kerteng jonga hendrei kita pha what iki bank statement joki bakat kumbak tho hang tu ka arpho wei spa ki klam yo arpho wei spa ki yo new spa la ne khat sau spa ki don ki bakam yo badon tangka kerteng hang tu te menta sya ka jangan ka pisah himla ban ong menta sendat oh la sisna menta pi ong pade oh ki don sakat tu ka ni ki bangim pat transfer pimut pin singap bet dada dei bangi ngim ya bo jikeli ki pat ba kim kedau bahasa account juki kampat poi ta pin singap bet kata ka de ka jingkeli bi nga khmik lenti bin ai juba bahasa ti sakawai ru ki don gitu ki ba apply ki ba biang ru ki kendon pin ham ai juba me menta balai pi reject ya gitu hakan nong rim ayu pi klem pediang ya ki application jong gitu ki badai hok ki nong belas ni ki badai ban yo e ka song pisa balai pi kyntait ya ka application joki ya ka nieru sesmubha juba sopai ba ti sakawai ru I ong ba hana ngimdei ban sukenno kan tho ek sorkar khamtam kapor ka khlam ka juba tongai ka ne ka long ni kedau ya ka jingsyam ka jongi ba ka de ka kamram jok sorkar ban pensai mo bat khamtam na mar ba ka de ka por jok ka khlam ni hap ban pe ngor na mangim kwa baki para nong song snong jongi kin poi sa ka jing yap thangan bat de na ka ni ka daw ba ni kan tu ki pat ba ban pentip sangi atau ki yo sisan em ka jing karsa macam sna na ma ka tur ka de ka jing ai jing mut tu pat ba hi ti shu I ong hana ai jing mut shu ti ngan ai ta ki jing mut ning kong ba I wei I breu I badon kerteng ha ka tu ka list pet ba hapok ka ni ka tayo kan poi hok ka tu ka ar
hajar chispa tingka kepada kabha jongki. Lane kesan hajar lada kidai kituki ba register hapoka BOCW. Nama kita pesan hajar bon ki ong klam yo san hajar. Te syai ka ja te. Kan ja si hajar kan ja news pa makana ro ka de ka jitu Te pet bakan poi kan ka pisah. Ya kitu ki ba pi ong pimpat transfer. Ya kitu ru pet bakan poi kan ka pisah hapo kan ka tayo. But ya kitu ba pi klam pediang ka application pi hap aju ba. But ngilele ngi kentu bawat ya kitu ru pi day ban kersan kamta maklawan ban sa arsin kan ka khlam. Shushu ngila adap ajing mut ngila ada ka jing thok ka memorandum. Ba mention snam pikular song pisah nisyam baka khampat. Baik khampat renti khampat poi kita ka pisah. Handai kani ka kenti mentaro. Kani kasin mentalile ka kham syam jing hadu kata-kata. Namar la shi snam ngila adap ya kani ka khlami kham yo ka mai shu. Bo ni paralok jongi ki ong tanga bai war la shu i hab ya phet yeng no le si le nyo shnong ki don ki ba pha message ba ong tangka khau mentangi don ngim don i shu tangka ja sudah ki don ki ba ong ngim tip shu la sa ngin yo nai ti ni kentu ba ni ai jing mut kum ba pi pa ma pi ba sngo ha announce shisendon ba kan don biang ka jing kersan ya kito ki ba im da ka ba belas ni nila ai jing mut ya pi ru na e bang sei ka ta ka pisah yang shim RR crore nah riu pongut ki MLA kapoi shispa ar crore sami ketu ar lak tam ki long yeng pila ban yo kan ki jingkarsa pi kwa jingmut shu ngan a shu ki jingmut kata kalong ba menta pi ong banyak khuni kan ga khlam corona namar baki hospital ki la aslai ho ni de banya le se isolate ha yeng la dangila iki bamla pila kerpat isnong bakin yarak ban bu ki corona ke senta sngo bhawat kalat kapisa katingka ban kersan ki snong kumno pi expect yaki ban panya yaki ne expect yaki khna snong khna samla jongi ban le yeng pahara hanto ban le yarak hanto khlam kanu ko jing kersa bat sakawairu mitip bakadon ka central grant ka ba ai yaki ne ki frontline workers mutak tik betrai hospital But ru iki betrai hakishno ki asha ki anganwadi na makito ru ki de ki healthcare frontline workers hakani kakhlam. But iki volunteers shnok ru ki balai ban pet iki ba quarantine ki la de ki frontline workers. Kading shisha ka kamram jok sorkar kala de ban shim kabu ya ka central assistance jong ka insurance. Ka ba ong ba lada ka don ka ka ba snopsi ba kine ki ba ya khun na banta jonga jong phi ki yo corona ba ki du ga jingem. Long yeng jumki kan yo ekatuka insurance money hato yakani phila yale phila ya pet baki hospital private kila register yaki nong tray jumki hangto tang inishwa ijing ajing munta hande takawai yakani baro ke bangi shemling baka RTI nginsa tho nginsa ai da kajing tho da ka memorandum nginsa ai wat ka sabut ru Iway message baki pak beriu baki klamyo ekane ka pisah tingka. Kani ka de ka documentary evidence. Bat ngin pen poisa pi. Bat ka kamram ka jong pi. Ka de ban pet. Ba kini baro kin yo. Ka hok ka jongi. Namar ba ka de ka pisah ka jong ki pa pila kular. Bat sa shi sien nga kwa ban kan tuwe pi. Wa wat num le ka. Bat ki beriu. Namar ba kani ka jing kentu jong pi. Ba ong kani ka bangi ong mangi kam de ka jing shisha kadi ka jing shisha ngi sngap iki break la pen snow bat kani ka jing kran jong phi ka long ba pen pau ba philang persha ki brio namar ba ki de ki brio ki bala pen pau iki ta ki jing ki kham yo ta pisa katar philang kwa len ti sngop ha sa ka ka advice ba pide ban long ba kloy ban kham snap yaki pat ba but kani ka jing say RTI ka jing share ka dei namar ba ngidon kata ka jingkit kle ngidon kata ka jing snolem pangim dei ban ya pois ka apot ban yap thangan but kam dei ka ban shuya kan tho pi kan tho nga kan tho pi ong nga sa le ka election arpo lai nin sia pe ya kata ndre ka ba menta ka ban kong
kilik pek kim num yap tangan kibre. Bat sa shisin kan mau bangi day ki nong shong shnong haka jela haka ri kabali kata demokrasi. Bat manga bat barok ni don hok. Ban kentu kamtam sha ki minister PP kumim minister labor kacing ba akhli ka de happy. Bat ladang isngo ba kam biang ker kontrak kam ni don hok pan ong pi ban hiar shuki. Bat sngo bah ong what ya kitu ki ba advice pi kitu ki babu kitu ki bureaucrats bakim num advice bakla namar kane kadai ka kam kam yap jong pai ba tingi khmik lenti bakani ka hok chak pat ba hapok kani ka tayo kin yo ya kani ka bala kular ki bat sashi sian pai ba ngidi ban kan mau bakani kadai ka jing job jong ki pai ba ladangim keren ladangim pen pau kajing shisha da shu ngap man kani ka pisa kala ja ngim tip sai ka poi bat kadai da kajing yawan langkum ni mengya pet kani ka RTI mengiyo khat yu new so yang kajing job hendre wat la ka taru ngindang hapet ngori bat ban budin bat ngindang pediang hi ya kitu ki jing mut jong pi bat ru ya ki complain la da pin bat yo ki le check itu ki bat yo la ban check ya ki shnong ru ki badan ki les ngop hapun poi chang ki les namar habangi tap ya ki complain ki kwa ban rum lot ki krtang ju ki preu ki baklam yo ka bha ne ki bakham yo tret bat ka juba manta kadai ban ai sorkar shangi ki bat ba